Hadian ke jingsha kem jong laingut ki samla kasi nakasnong sabuda Riboy district ka bari ka than ka baham apo jong ke jingya ken at kaput ka Meghalaya bat Assam ki pat ba nong shong shnong ka sabuda ki lapan long ye ke jingya ki persha halo ke di ke jingkem ke bakim tip ye ke du kadang bat dawa badiban pelat no ye ki mardor Laban pen ken mau baga sabuda ke de gesnong ka bahap apo ka blok tu bat nakaliang jong ki ba ki pen pau ka jing pesha ka bajur bat penrem jur ya ki pulit jong ka Asam ki balawan ra ya ka jing bom shong shnganya ha ka ne ka than kapot ki te ki samla ki bala shakem ki de ki nongrep ki belui ki bom judon ki ti ha ki no ki kambe an ha ka bai de bat ka ne nakaliang jong ki nong elam shnong bat ru ki ba nong shong shnong ki kin tu jur ka sarkar Meghalaya bat ki bor penya district jong kari boy panchim khia halor ka ne ka kam bat dawa badi banchimti ya kani ka kam da ki pulit jong garib hoy ban tokit halo kani ka jingkno bat kem klem nongrim ha ka balakno ba ke te ki samla kitmu ban thang ye ka jingking ha ka wa umler Yaitu iba mustar seudor lang seudor kema ba ang yaitu ang ngapai latip ma ba sakyam pagi khan pi ang ngatip mare dalam setiap kena pra bacan tip hira ba kiam kita pulit ro Kamut kami lang ki berlengut samut ki hesa ni yang ta ya dan ki prolog ya samut kita lawan phai pat ta ki prolog te tra ya li lang su kira te ki lengut te ya li lang ki snong na ba su si hera smo ben siat ki haba le hera play ki nok na tang su ya li ling te ki haba wan ki na thau sang kai sang pangat ki li thut do thut trong bam ki sa khlau te si himon bat sa ki sete sulap selente sukyam ki kam bakyam rat te I ka ki kmi ki khana yang te snuk no este manos te ban pej pat I khan ki te manos ban sa ban cha ban da bat sa ki sete aba klem le ki nok na ha patang suli suwan ki la ka kam la ka cham la chong ki te si ban palai no ki hese ki ba sha khang sha dam aga sinong jungi hang na saboda ka ba jor bha ka ba jingjar bha ka ba lanot bha ni ba mi ban le thiet jing thiet cha khandau so ngim nom lai ka le ka wan ngim no ki pulik ki la pha ban phai ka la na yang e te nge ka ta ke ba ngi sam jingjar ya talat sa ha ka we pat ki ne ki bri jungi ki bla sha ra khlam da ka daw khlam da ka no ka dak ba ki la ki ba ki le ya ka te ka chengkieng ngim yo I na ma nga ki dang step na nga la le pe ya ka te ka chengkieng bom don dak ka e ro kalau reta ka benta ni kum gi nong shom snong bat kham tam ni kum ki long kmi ki ba don ki khun ki ba ni dei ya ka ban le ban pha ya ki khun ki sawa sanang kham tam ro ha bangi don ki khun ki ba pang ki ba sitom ni lin mu ya ka bangin le wa de ki dawai ki sin la ne ngi mu ya ka bangin le ban wa ya ki jingbam na benta ki khun ki jongi re tang na ka tau jong ka jing khang dam kani ka sarkar ni la ni do nong na bat ni nimla ban yo ya ka ka bangi thmu re ka no ka jing snow si bat ka no ka jing snow thang haba prakhat ya ka jing ja habangi kum ki breu habangi shong sa hasla jong ka prthei re sibun ni mat ya ki jing tang ka we ka banga pen ka bas pen snow longo yang I ka long ba hato habadon kita ki baya ther jimut bat kidon kita ki we arnut lane ki ba le ya kita ki kam runar hato ka dei mo ya ka ba kin khang dam no yang I kum ki pa ba kum ki nong shong snong hi baro ka we bangin du no ya kata ka le ka wan ka jungi ha ka ju ka por ngamla klem da pen pau ya ka jingdon rangkat ka jongki habangi thmu ya ka bangin le sa ka khandu so ka ba dei ka Meghalaya kumtangi sem ba ha ka tai ka jaka ha ka ni ka ap kini ki aput jong ka Assam ki don rengkat bat kini ki pulis jong ka Meghalaya ki ya rengkat bat ki bat kumju ka Meghalaya ro nga banjur ya ka ni ka kentien ba ka Meghalaya ro ha ka no ka rukom ba ka ya selalang bat ki pulit Assam ya ka bakin khangdam yang I kinong shong snong ban lek sa ka jaka ka bangimut ha ka ching shong snong kumi kinong shong snong nadu kilong kumi kilong pa ki khon samla baro I kendo I ka ching ni don kam ya ka lek ka wan ni don kam bun ki ching don kam ha ka ching im ka chung I kum brau tang ba le kum nos te habang ya kendo I ka ni ka ching khangdam
nakaliang juga sarkar tangi kumkinong song te toy ni perkhat bangi kwa bak sarkar kan sim khiano yangi kiba song sikini ke than bat sikini ke chakra kabangi kendu ya kata kecing kabangi mat haman laki senem haman laki por ngi mat ba yakini ke cing kaba ngi kendu tela da ka sarkar kan sim khiano ngi kwa no ya kata kalenti ke basuk kabangi ha ban ya kiba ngi ha ban li ban wan ban thot dawai ban thot sin ban thot cing bam ban thot cing di kum kucing tip junga ni yo ban song snong kat ni yo I nu du ba ni la he la san sni ki por ki le kucing tre kam kucing ni haki babon ki liang ha ke song sup song san ko snong nim lap la ni nim sem kunu kunu ka daw ki le sneu la ni ki pen si apo snong ha po thau ki le kunu kunu kam sneu re ne ka liang jing ki nong song snong ni pen tikna ba kini ki lai ngut kim dei ki breu ki ba le torti ya kinu ki kam to ya dai ba ki ulang salang ki kinu sang senang le sing la ban tip mar kat kum kecing tip kecing ki bang yo na ki yo na o IC mon snai kecing le kele jing kinu sang senang ong ba wan na po Jakarta ya Shanghai ya po lenti ko ni bat hawa ki ya yang ta po lenti ki kendu ya o kulit asam bat kecing kendu jing ki uklam ong ai wat la sukam ba iki wat thap akali balai sukit ba yo kana kaliang jong nga kum sna ba song sinong nga pinpa ju song si ni si ba ni kaliang sinong ni pinpa ju song si ki song ram ru ba lai ngut kit khat jong ka sinong ki bala sa kam no hapi kulit asam man ka janmit khotarik ten re na kaliang kum sinong kene ka de si ka ba pinpa su sarkar bahkan tip bat kan yo I ban kaliang jingi ki nong song sinong ki penpau ki susi bat ki jam briu bak thang kini ki si namta ki sa kam kini ki lai ngut ki song snong bat kini ka si kilong kemi kilong pa ki samla ki teman ki hab barit ki ban sakhilang kini ka si ba ni penpau ki jing susi ki bak thang bat ni penram ru ik sarkar lada long ha kini ka rukom bangi ki nong song snong ki song basa se kini chaka na ka por ki sa nyon be nya ki bor jong ka sam ten rai kini ka jing keli na kaliang jing ki nong song snong pan na kaliang jing pai ba hi baro ba nadu ka henriu tarik jong ni benai baladak ba la don ke jing khangdam ru ini ki khasi ki bisong basa sekni ka sinong sekni ka dong ka than bat ni bo ru kini ke jing keli ba sarkar ke ai ke jing mut jong ka ba mangi khasi ni don ha kini ka dong ka than ni la ban yat ban yang henrei ha bangi ha kini ki khendiat si pat ni I ba na kaliang jong ka bor asam la ban khangdam ni khasi ban rung ban mi ban lek thet lek dia sepo Mikhalaya re bang yo ipat ya ki Nepali ki basong basa laper wang peklong sopha ta ter baro si sngi ki la ban yaj ban yang hadu ke permenmet si phok we beje kedang la ban yaj ban sang sawa senang ha jing yaj jung ki re mangi khasi pat wat tang ban lek ban thet ye ki jing thet ban lek dia sayo sahat ni nom la ten re ne kaliang jing ki nong song sinong ibu kene ke jing keli sarkar ke ai kene ka jingla jung sarkar mangi kwa ke jing chai lada long hakani kum kani kurkom na kaliang jing ki nong song snong penpau ke jing si ke bak thang yang I ba song basa sekani ka dong ka than ki jong to na kaliang junga kumrong ba snong yang ni ka snong subuda nga penpau na ki jing si ke ba khaw kani ka por ke ba minta rangkat bat ki pai ba ki nong snong hakani ka por ke ba minta namar ba dan ki nong song snong jungi ki bro jungi ki ba sa tem ki ba sa bor kini ki pulis jong kani ka asam kana kaliang junga kumrong ba snong ndap ba jing susi ka ba khaw dan ba ki pai ba ki nong song snong hakani ka por ka ba menta namar ba dan ki bro jungi ki ba la ja na po snong jungi ladu men sikho tarik tenre na kaliang jong ki bahai yang asam bat kunju na kaliang jungi kum kinong song snong bat nga kumrong ba snong hadu ka khatwe tarik nyimpat yo e ka jingtip ba kini ki brio ki ba ja na po snong jungi se e kidan sano ba kile nyimtip te hadinata
nagaliang jong ni kum ginong yalam snong bat kumju bat ki try jong kayeng jong ginong ki brio ki ba laja nasno inila le snai opos ban le ya ka FIR te po opus molosnai ondang ila poi te po opus jong molosnai nila yo ya ke jingtip ba nakaliang jong kini ki kulit molosnai opus molosnai jong sarna te kila yo ya ke ka jingtip nadu ka mit spotarik kat ya gibriu ikam kimdon kano ke jingtip syakalik syaka syangi mungkin ngilam snong kirang ba snong bat khamtam lu syaka ying jong gitu ki briu ki ba syakem tengah sngo ban ong hagani ke por ke ba menta wadda ikem wad yaki jingsan jingti yaki mrat kimreng kidang watcha yaki try jong gitu ki merat ki masi ki blang lane kino ki jing san jong ikum ki breu kidang wat sayu try haswa bakin kem ndrei haba pek pat menta kemut ba ki kem kat yu breu na kaliang jong kumurong ba snong kinong snong bat kum ki ying kim don nimlyo e kono ki jing pentip na kaliang jong kini ki molosnai ubadai uba ansas segene ka ceka jongi bat hakicu ke poro bat uni o sar ali uba insas ye genika sabuda napo asam nia dei superlok nomor ngkwa ban mi kono ke jing huri hura po snong po thau nagaleng kum reong ba napo ka snong sabuda nakwa pantha ye genika jingtip lane ko kubo ha genik po nak menta genik jingjia kabalong nadu kasipo pren adu menne kesni nama na kani jingjia kabalong apo jung kani kesnong kabadon ha kani kejaka mar khaput jung ka bordan me khalaya bat asam dia hlor jung kani ka kam aba penungo hanga kum uriura jung ka apo snong khlong ba balai bakini ki pulit jong ka asam ki badon hapo me hangni hapo sabuda agni ka met sipu tering ba kila kem ya kini khna ki ba hapo snong laingot bat ka jingmi jong kini khna ha kani ka stop jong kani ka sipu tering kalong baki mi na ying ban lek ot yu tu nyang sa bat hadin kata borok sisni kia rung saklau bat hadin kata ondala mit ketuka kapua kilai wan pai bat lalap no slap tiamat halor ke jing slap jong kani ke pertai ini ki khna borok laingun ki beju yemlien ban yamat ya kani ke jingdi te lese ha kum kane kini baru laingut kila ya mi na klau bat kile poi su kolong saja ka bedon kane ka jingpen buat kila ya le ya ka bat hadin kata ha kane keju ikesni kabak kini ki kena kila mi num kolong bat kila ya hau surok ubaya nang ni masabuda sama dan uang na paklong kimi na snong paklong bat katu kat ne ki poi hakmat jong ka de snong ki lai kendu ya kini ki pulit jong ka asam ki basa hasabuda te haka jaka ka bala jan poi haka lat ka banjat set kot set kli uang kila kemno yaki pat hadin kata bakil kem ka ba pen sungong lango yangi kinong yalam po ka sinong ka tao kono bakini ki pulit jong ka asam man laki po
itu yo bani keren ya kinu ki kam ki cing kendu aga imlang salang aga yat ke jeng hak dei po sunung po tau nrei hakne ko por pat ilara ya kini ke kena lainut kim simla don cing tip ai wat sya kabor jong ka sunung ru pe hadu bang ni pentang kan ke ajing sungulong aga bakrang kolong hadu menhnen men step por si phau ji ai ni dang yo ai kan ni jing tem adin bangi la mi na yang bang lewat ikini kena nomor bakim sim la poi si yang nilai banwa ban ye kendu yau IC apo molos nai adin kata ngila yo kacing tip bala ra ki pulit asam lengkot ha kini opo yo cing tip ya kani jing jia na IC na molos nai pengila ya perkan bat hadin kat ku kan nepor ngila ya kendu yo MDC bolong ba saplas marnga bolawan ban ai mensim ru ya ki long kemi ki bahayin hasam na kamenta kini ki bla sa ha kini ki bor jong ki pulit asam bat hadin kata ai ni ai ki jong sungu yo MDC jong ka mawati konversi ubala sim khialam ya kane kam banyaram na kamta ki briu ki jongi sa kane ka dong pat sa kane thain om tang ha kane ka bamenta kalong na kipor si kipor utu don kat banyarap ikini ki jing be kendu kini ki dong pat ki thain ki jongi Jakam hadin ba na kalian chung suchung ila yo ko chintip ka yo menin ka kadoi tari kumpa sipo wace si den laletam ai ila yo ka chintip ba kini ki samlarang ba ki beron na po sudah kila sa kano kasam kami si tari dan kalian chong ni kom kesenchung manga bat wo sekretari chong ka senchung marmar ngili merek no siapa ya apus kepada apa mau senang bagi kenduk no syar chungka ya ngilayo ikicip ko pati kena ba ya kini kena ba ada iki ban gam deki lit asam ba ada ban le ya medical test iki bat hadin kata ayo ikut cintip bagi kini kena lara anak iki siapa uli kunci dan kalian cukup sejuk nila pentip ya kini kesam pada dan buku kini cinciat bahkan om ki kalau kini ka isu kebenaran mentah na kebenaran ka ni cinciat ka la kena ada cing snow cek bener na kebenaran ki ni kita ni pali bagi kasih dan kalian cukup sejuk nila no menin ikati ila kasi mucho iban kenduk ya SP ba ya DC tinggal ya kenduk ya SP hakachi don kat choki rerong ba no posno manga bagus ketri tu situ hakachi ya 9 lem kemudian kat MDC choki dikatakan ubah chas marna liok ban keren ya kani kam ban kalian chung USP wala ai kani kecimut ba kung kecing sisa kadon ka ho karai ka bayan na kamenta ko belum berumur kecing sisa ba asam IT bat han oban no kani ka kis siapa ka celami kalian kumaha pori distrik tinggal ya keren ketukon ni dan belami la ka kamera chung SP le rumah polisi snubok baru DC chung kerboy udon ka suti
syo cindat suki na marba na kalian sui kinu snong ko magalo ong ipi bat ko makiwe kili ong lem ni kani banu do bakikem hakamit siputarik hatu khatwe tarik hakapor sipo sitang ni dang yo cintip hanu bakili khna kila poi sapo lu kunci ini mla bantip ya kecing syo cindat suki tambah na kalian sunga habang apay pada ketuka kepala pau hapo komiti angi ipa jadi ki pulis asam ka por ka bakira eki kira te ru telai bahe ka tu telai te kali telai te ding kali dan iba kali na kalian sung na kalian sung ikum kesencuk ini penremba kali ka haplong bru tu ka kis ka baki perngat tu ka no ka kis ka ba kila bate ban kum tu kum bate balang bate tek song ki nama kara di song bru la tip ke ka ba kim dei ban te ban kum kali tang kata ka ba kwa ban prisaya ka ni po te ka sing bom sing so chuki tan marba nga ong ye pi na marba ngim siam la ban tip wa tang ba kila kem ara ai ki lai mot kisam na ye kran na ka ban ta chu ka ni te na kalian su ku su chu ni la tho e ka wi sing ka bana ka ban ta ka ni ka kes hi la da dei ba na kalian su ki pulis asam ka da ban register ni ka kes kin su ba na ban ya rap lem na ka ban ta ka ni ching e su ki ni ki long yin ki lai ka li ki yin ki pa e kan do ki ni ching e ka kes ka mat ya hi la ka chung ka kes ka an kan pe ki la chu ka an ka ni bo e ka ching ka pa la ma ta ching tho la ra ka long ka bala kin don ka ching pen pe ba ya ki ni ki lai ngot sam la ba ka board district na po west karbi ngolong kan sung bahaban ban han o barno e ka sa po ribo district jaka court sungka boy kan sim jaka statement bahkan pendap ki kambaro kat kum kecil sisang ila yo e ka tu kan nambar kes ka kila bu tu haba pe e ka tu kan nambar kes ka dei baki kila tho ba ka sabut kala long ka bati kena pasai pektat kum ka kes nambar ka baki ai ha ka bagi pekpat ha ka bagi kelipat ia ka sabut pan ni iba kimdon kanu ka sabut ban profi akan ni caka ban ni not ban ong ba hadu menta na ka banta kan ni ka baki ki ong baki ni ki laingut ki de ki nong thangi kan ni jingkin ka badan ha po wa muler bat mangi manga lembat kiru rong ba ni la le ban pek i ta chiki ni i ba kam don dak ye nang nong kin yo e ta ka prof kin pensi siapa ba kini ki de ki nong thang chiki ka ba ni su thu ba ya kini ki laingot la kem ye ki nang tai na po chan to ka sno poklom ka badon kumbai si kilometer si ten la ne ha po ar kilometer ba bakin pharapat ya kini ka kamba ki de ki nong thangi ka ta ki chiki kani ka nong ka chingkeli ka bangi bu ya ka ha ini ibanta ba iman dan sung ha ba dong kani ka por na kalian sung ka sarkar asam la ne ka sarkar mikria ngakerpan bakin sung ha ban ni khmi bhai kani ka kam de bakin su blem tang na mar ba de ki wai pat ki chai ban reu ni iba kani ka ta e ka ta mat yong na ka wi ka ia ka wi pat ka chai ban reu